Nangalam ke FKJGP bari dua sarkel mentakasi kilalet benya kenduk haringkat ke Bapak Dwar Khas Syah Dr. Abhishek Saini Deputy Commissioner ke Ri Bhoi kata ban penpau ya kejing pyrshah ke bajer halor kejing dan kikat tu kat ni kejaka puli kejaka sa jing samla puli kedukan lembat kiwe kiba pyndonkam do Pin Code Assam hakathan bari dua kabadai ke shnong kaput hapadai ke Meghalaya ber Assam. Yang seng FKJGP bari dua tan mutkal nuwan tasni bendu yo Deputy Commissioner Ri Bhoi District minta ga jing complain mo kidon ki school baki industry baki PG mo haki snong bari dua jungi na cling ba ki ai pin code bakla but kum ha ba pin code yo jing tip na Segio Secondary School mo ki ai bakla pin code ba ki tho convent man hapo ki tho da ka pin code kata ta kam ju hap mo kum ngai yo jing tip sa we ba kada ki na ki pass ki metric mo ki ai borom de na ke school na momento atu ro ki tho ka pin code jong ka Assam mo kata ta kam ju hap ka school kam hap ha jila Assam ba kin ai pin code jong ka Assam na to na ka leng seng ba mi won hane ba ai jing complain yo Deputy Commissioner mo ban kit kya ban sim ta ka action but one nam taka infection hakis nong ka thau jungi but kadon sa way school mo declare school masya jong ka killing mo masya jong ka USM mo pa kitho pakla ki address kum ngayo jing tip mo kitho ka Delhi Public School khanapara parka ka school ka hap ha stong bari dua jungi kum kani career institute ka hap ha school ha bari dua jungi mo parka ki ai address jong khanapara ada phi sacha Google map rumah pinyo address Delhi Public School khanapara Ri Bhoi District kata de kam jawab mo but ka ayu ka don ka industry mo elen career industry mo ba kitho bakla atur kitho bakla jo ka address ba kitho khanapara ki mention de khanapara atur ka hap ka stong bari dua jong mo kata de kam jawab mo ki rangi part yo Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District kit kya ban sim taka action ban hai ki bru hapo jong ki ban wan ka infection ki barok school industry haki area jungi snong bari dua tum dei tang ka snong bari dua mo ki mosmai killing bari dua bat ki khanapara bat ki maipuli piling ka taum tronga mo dei tang ka sevio mo ki bar ki school bahap area jungi mo ka industry bat ki PG mo tang ka tai DC to wang ba in forward ya ka shti ka bangila submit show DC and forward show Shaki Postal Department bahkan sim bahkan le ka inquiry tapi sondat de ka DC sim ka senjam ka pyndonkam te penmo kumpala keren presiden dunia ba kini ki educational institutions but the way ki establishments kila pyndonkam ya kata ka pin code ka bapak lama ka badai jong Assam pin code te kani kala along kumba disrespect iti breu ki jungi mo kani ka khan ka bari dua jungi but sukweru ki breu ki jenjar nama bulai dembak ki breu ki jenjar ba ki dembak ini ki postal deliveries ba ki breu kimla ban receive ya kita ki shti ne ki official letters mo dembak ka post tang ba bakla pin code but umdi tangata ke long kumba misrepresent ya ka geographical identity jongka jaka ka jungi dani ka penduk pendam ya kata ka jinglong trai ka jungi ka snong ka thau ka jungi te kani kala long ka hurt ya ka sentiment dani ka penmong ya kata ka sentiment jongki beriu ki jungi
Te takadaw ni na tentu show DC bun shim strict action against kini ki beliau ki belong involved, but kita can look into the matter as soon as possible.